Paralok, khyndiat ka donkam ïa phi ban tip shaphang ka leilieh. Ka leilieh ka dei ka kynja light kaba khlaiñ bor bha. Ka current jong ka ka long kaba khlaiñ bha haduh katta katta. Ka jingkhlaiñ jong ka current jong ka palat ïa ka current jong ka light kaba ngi ju pyndonkam man la ka sngi ha ïing. Hashwa ba ngan batai ïa phi kaei kaba pynlong ïa ka leilieh, to ngin ïa peit khyndiat shaphang ka bor jong ka jingktah ka jong ka leilieh. Ka bor jong ka leilieh ka lah ban pom ïa ki dieng lane kino kino ki tiar haduh ba lyngkhot lyngkhai tang ha ki second. Ha ka ktien Khasi jong ngi, haba ka leilieh ka ktah ïa ki dieng, ki ïing lane ki kynja ba im, ïa kata ngi ju khot lane ju ong ba pom u pyrthat. Shisien ba ki dieng ki la shah pom pyrthat, ki dieng ki la kat arliang naduh na khlieh haduh ha trai, kumba phi i ha kane ka video. Ka jingkylli, kaei kaba pynlong ïa ka leilieh? Ka jingpynlong ïa ka leilieh ka dei na ka jingpynkhih jong ki lyer ïa ki lyoh kiba don ha suiñ bneng. Kata ka jingpynkhih jong ki lyer ka la pynlong ïa ki lyoh ban pynïakhlad ïa ki charge jong ka, ki positive bad ki negative, ba ki khot ka electrostatic discharge. Ha ka jingpynïakhlad ïa ki lyoh, u lyoh ba don positive charge namar ka jingshit u la kiew sha ka syrtap u shajrong, katba u lyoh ba don negative charge namar ka jingkhriat u la hiar kham shatrai. Ynda uta u lyoh ba don negative charge u la hiar shajan jong ka pyrthei, kita ki charge kaba don ha uta u lyoh ki la ïoh ban attract lane ban ïatan bad positive charge kaba don ha ki dieng. Te da kata ka jing-attract lane ïatan hapdeng ki charge positive bad u negative ka la pynlong ïa ka leilieh ban mih ha suiñ bneng lane bad ki charge kiba don positive charge ha ki dieng, ka la pynlong ïa ka leilieh ban pom ïa ki dieng kaba ngi ju khot ka pom u pyrthat. Ka jingpom u pyrthat bunsien ka ju jia ha ki dieng ba jrong bad ki ïing kiba jrong. Namar ba ka dang jrong ki dieng bad ka lyoh kaba don negative ki dang ïajan, katba ki dang ïajan ka attraction lane ka jingïatan jong ki ka heh bha. Katba ka attraction ka heh, ka mut ka current kan jur bad ka leilieh ruh kan jur bha. Te na kata ka daw ki ïing kiba jrong lane ki dieng ki shait pom pyrthat bha. Te kumta ha ka por ba hiar slap, kiar na ka jingrieh slap ha trai ki dieng, khamtam ha ki dieng ba heh bad ba jrong. Peit kum kane ka nuksa, phi dei ban kiar na ka jingrieh slap ha ka por ba slap, khamtam ha trai ki dieng kiba jrong. Kane kaba jia ha ka snem 2021, kaba jia ha Delhi. Saw ngut ki briew kiba rieh slap ha trai u dieng, la pom u pyrthat, ki la kyllon noh bad ki la mynsaw. Ym tang kata, ngi ju ïohsngew ba ju mih ki khubor ba don ka ïing kaba shah pom pyrthat lane don ki mrad kiba ïap na ka jingshah pom pyrthat kumta ter ter. Lada phi don ka ïing kaba jrong, phi dei ban pyndonkam da u earthing. Namar ba u earthing u lah ban tan ïa ka leilieh syndon sha ka khyndew khlem da ktah ïa ka ïing ka jong phi. Kato kane ka video ka la poi sha ba kut. Lada phi sngew ba kane ka video ka ïarap shisha ïa phi, sngewbha share sha ki paralok jong phi, ma ki ruh kin tip shaphang kane. Khublei shibun.